Ka lympung ïalehkai football Interdong kaba la pynlong da ka Nongkha Sport Club ha madan ïalehkai ka shnong Nongkha ka la poi noh sha kaba kut hynnin ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew ba la lah. Haba kut jong katei ka football Interdong, ka dong pdeng shnong ka la rah ïa ka nam jop ha ki rangbah, hadien ba ka la lah ban pynlem noh pyrshah ïa ka dong Lumkseh da 2 kol la 0, bad ka dong Nongkyntoit ka la jop ha ka liang ki khynnah rit kiba hapoh ka 12 snem, hadien ba ki la pynlem noh ïa ka dong Lumkseh ha ka jingïakhun kaba la poi sha ka jingïashut tiebreaker. La pynkut ïa katei ka jingïalehkai football ha ryngkat ka jingïadon lang ruh u Bah Dipson Ryntathiang, Secretary ka RBDSA, kum u kongsan, ha ryngkat ka jingïadon lang ruh u Bah Tishan Bor Lymphuid, President ka Nongkha Sport Club, u Bah Daminot Saliang, lem bad kiwei ki riew rangbah jong katei ka thaiñ. Pynpractice, pynmlien ïalade ban don ka por practice, ka por khreh kot ruh kumjuh. Namar ka jingpule bad ka jingïalehkai ka ïaid ryngkat ryngkat ha ka jingim jong ngi kum ki hep rit. Te nga kyrmen ba kawei ka sngi kin mih ki player kumba la ong mynne. Ha kine ki sngi mynta ka football ka dei kawei na ki bynta kaba ai lad ïa ki khun samla ba kin wan shakhmat ba kin ïoh ïa kata ba ki lehkai bol, kam dei shuh tang kata ka bynta kaba ki shu lehkai sngewbha. Hynrei ka dei ruh ka bynta ban ïoh kam ïoh jam.